Kakasi Student Union South Khasi Hills District mentakasngi ka arp khandai terek ukalalingkot kilalet ban u George u Chief Executive Member jong ke KHADC halor ka jingyo lat ki brieu ki bana bar jala ban shnai ki yogi hat bat ki jajing tei ba pher hau pot usam jong ki ilaka maulong sodarship bat ka hima so ra ka badan hagi than majai bat ishamati haba keren jikilat pathai khubor na kalyang president ka seng usam la Reebok start dingdo ulong baka jing ujor jong ka seng chaka KHADC kadai hadian baka seng kala dep ban ujor sha usordar ilaka maulong bat hima sora kat bana kalyang jong ki kem shemla le ai ula ongru bana kalyang ka seng ka sngu khia ya ka jing long jing man jong ka thai namar ka jing jale ki brio bana bar ka jala ban le ya ka khai pateng hapo ka than ula ongru ba ka jinglap jong ka seng omru na shu ya ka shpotli ki jaka mani blai baka bi an ki brio banabar haki than ishamati nakaliang ka seng kabu ka jing ujor shaka ilaka maulong henry ka ka ilaka hadu menta kampat la ban le ai ka seng kala bu ru ka jing kali nang lu ki ki brio ki yo bor ban chna ya ki jaka mani blai shu ula ong ru baka seng kamla ban pdiang ban shuong baki non tribal ki basa haki ki than ki dei ki bala sa slem nada kam don ka jing pensisha ka batikana ula ongru bana kalyang UCM hagi si banwan un hiar dala dia banjurep ya kate kathan barula ongru ba hagi si banwan na kalyang ka council kan hapan khot ya ka someone ya UCM ka hima sora shu na kalyang ka KSU ru kalabu ka jing maham cha ka council bomdei ban le politics ya ka ni ka kam bat lada don ki jing le politics teng kan shim da ki wei bat ki sin jam balada jia ka nu ka council kan hapan shim ya ka jingkit kli ulabu ru ya ka jing maham ka bating ya ka hima sora ka ila ka ba ru ikibrio ki bajumlian banle ya ka nu ka kam binami hapo ka than ba kim bet shu banle namar ka seng kamla pan chupet kai tarik nak dia jadi gasing di susah sini penilawan beni ini kendu makmat UCM luar kumah tu kapor kepala dia pi nak dia jadi kayu ini po social media baru lalu bertemprai ini bahan kita jelas tak tahu bo dan aku tu kesini hingga keluar bawa beni ke mereka jimbom lagi jong UCM kapan kelai ini beni Islam baru kerja ke sini ke wala mentan ni suatu dengan Islam ru di jing don meeting juga ini dengan Aisyah nomor bakani tadi kita tahu nak mata kata ini kalau long serius adu kata-kata nomor ba kajing komplain jungi akan ni kesini ke pemerintah kalau baik tengah ka ilaka maulong leadership berkunjung ya ke hima sora kat pun kajing lap jungi juga sen nomor habia dai ke maulong ngilap nomor ba kidon ki ketu kat ni kibri ke belasna ya ke yo hadin ba kajing khat no jungi nursya ya po syamati ke are ke yo ke bagi khot ke penthaun dan te hadin pat kila lek ben snayo stasya lubia kali bari tena kalian jungi ngilap komplain hadin pat usordar mulai tena kalian jungi nglawan rakyat kijing komplain sa shisin pat ha khmat jong UCM pada kaju ko poru nakaliang jungi ngila komplain ju baka haka ilaka maulong hi kibun ki jaka bersyutai barit-barit kita ki jing duai belai na mantaki wai par jai bereu kantam ki bar jelah kelabun kim duna syu ya kisipau teli kat kum ka jing yoi berkisaki jungi keseng ki lawan da kaju khmat tena kaliang katar ngi keli ngi sim ni ki keli ba balai na kaliang jong ki keli no sensyar ki bami atau kapor balik ki mlak bani ban penduk pendam ya gini ka jaka ka ba kila syutai BI kata ka jaka mani ka ban komduna syu ya ka shpok ni teli bara ka juga poru ilawan ban komplain ha be ade bat sim juga hima sora bat ya ka office si borok gawai namar ka jing doko ha ka jing terekam hang kiatan nyiru ngidai na po ka kikun ki hajar hima sora hinrai ni suthu bana kapor kam dei ki jing le don bor kam dei ki jing pen ibor ka jongi ya ka hima hi borok gawai ndrai ka dei ki jing bom asya naga liang ka jongi ka seng namar naga liang jongi ka seng ni semua banbu namar ba kali ka office jong sim hima sora bakat no sin ni jurung man kapor na kapor sa kapor ki jing thok ni ju pen her si ka hima sora ndrai ni i bikim seiso si seru nilai keren ni kita borok khoi hadin nila compile borok khoi ki jing thok ki jing tar bat ki saki borok ilawan mi UCM namar kani kala long ba pensat yang ngi mlak syu benong ban susya hadu kat kini kesini bangka namar kawai ke jaka kalong ba ki khasi jungi ki kenduk bagi dekhar hadin ba ki Aisyah ya ki hindrai kadon kapor ba ki dekhar pat kila lek don bor ki kamtrai jaka tenrai no UCM nak yang katar umlei berkumjuru haka hima sora hangki hapo majai hi om duna syu ya ki sipoteli kita ki ying mane ki balak syutai bi an ki barjela katar di barit-barit kat habalap ki ding jiri kat habalap kini ki jaka ki bakam itanat ki bakam i
long kumni kum tai na kalian kibar jela kita ki mani pat balai pat na kalian kita ki bala long bi an na kibar jela bar kum juru na kalian jungi ni ong ba piri ban peli ki sensos ban shu ong genuine ki dekhar ni mahsya na mar balai ba hapo majai hang thi ki labun pelat ki dekhar bat hapo hima maulong hi ki labun pelat ki dekhar wala kataru kimdon ni ki jing pensisya bagi dei kita ki beri ki genuine ne ki dei ki bedang shuan ro bat sakawai ka jing ujor jungi ka long ba na kalian jong CM ru la sim yang ni ka kam bar ula ong bangin ai ki jing tho ban khot somon ni sim bon ai ka syuko salor ka jing ai jaka jong ya ka sumrita boro ka badai ka lok jong pratap das ya ka tu la ai ka pata jaka ka long ha ka arsnem harga khat ar bat kum juru ai ya ka pat ya ka NOC ka no objection certificate ban sna ya ka hotel kata ka boro residency hang pihak pok majai ha usnem arja khat nyo kane kala long bi an chama palat ulapan khen om yang tang ya ka an jo district council ni ulapan khen yo ka mai khalaya transfer act ka ba ka kan rai spa nyu kuai tena kali yang jungi ong ba pidai ban ai bar ka ju ka por kidan sa laingut sangut kibar jela ki layo jaka hang thi na kali yang ju si mumla shu ban aju ba adu kat kini sini menta nimbat si ban wan ni sport district council namar ba ya u Bishnupal ru keli ba uyo ya ka pata jaka nano manu ba ai rangkat ki dolir kum ki sakhi ya ka taru khamla ban ai teng ru ya une u Rahul Roy u badon ya ka ying hang to armala hapo yong majai bai ya urung lapan ya jing pensyain reina kali yang jung sim hadu kat gini sini menta umla ka sulong no balik si yo dei bula ai ru ya kata ni mla bentip nrai council kan le ya ka kamram ka badon kam bada ko ju ka por ru habiade ba kita pat ki jaka ki puta habede ba kata kayo hapo maulong na kali yang jung CM ula pular ba un sahir hi biang sa sisin kesni kala benlong no hadin artayo nomor bah kini ki sni ong badang bunkam nrai habiade pat kata ka jing ai jaka na kali yang CM ong ban ai na de ko somon ban khot syuko si CM support district council bar haga ju ka por pat habiade ba kitki jinglum musur bat kita ki jingshna ya kanika ying mani na kali yang jung CM un ai ki jing tho ba ki de ban pen prano ya ki klik no sensyar di bahak atau ke jaka ke ba kita ki jaka ying mani dekhar ki babun tena kali yang jungi ka seng hi ni smuthu ba kani kamde isu ke isu ke batang menta kani gade ki isu balana lada na kali yang jungi ka seng ni dang khain sting bat ki klik no sensyar ki dang khain sting ni smuthu ba ka majai ka maulong ki than sila syathi boro ngin sangam jelok sisi kesini namar kumbang ila ya pensyai mentan CM om palat syu om duna syu ya kispo hajar ngut kibar jela ki badon hapo kathan majai silai bro namar pin khen na kinong bomma hapo ki kwari ru kim duna ya koi kwari ki lai phongut kata ru ka district council kamdon e ki jingtip abi dei ki kwar kisla pin khen ki driver truck ru ba ki dei bona ki don driving license ki bon na baru ki don kampat ya ka label license jong ka district council nama ka district council ka bapet ya ka khai ka pateng ka bapet ya khendo ka siap ni sothu ba trading by non tribal ru ka district council ka bapen mi tingi di sothu manamar ba u jai ber khasi jungi mentau la la ini ki kambaro te ka district council ka de ben simkhia namar ni na kan ka seng ni sothu ba nila keren ting e mantan bala da ka council kamla ben e la da jai ka seng ni hiar sithi la da jai ki hab ben sim ki klik na du ki klik no sensyar na du ka council ka hab ben sim ki klik namar ba ni sothu bangi nila long ki barik pa ka ti ka than ki beroi bat hagaju ka por ngila komplain ya Rama Krishna Mission ka badan hapo sora bat kisaki kisatar ngingi sa ayapi ki press nomor ba hapo Rama Krishna Mission hang thi pidi bentip baki dekhar kim duna kibun palat kitam spa kajing recruit jong maharaj ya ki dekhar hang thi kamut ba om duna ya ka arpo arteli ki skor ki badan hapo ka hima sora ha kidon terter sagati ka than jadu sobar habu mau smai kini kidi ki jaka puli ki ba umaharai udon nagal yang jongka RKM Rama Krishna Mission tenrai ukhot pat iki breu hang thi banri hapo sora kamut bala dadon kanu kanu kijing trei kabala dari desha kanu kanu kathain ka desha mosmai ka desha sobar ka desha sila ka desha lai reng kumta terter segitu ki skor badon upha di iki breu la jong nang thi napo sora uba upansa upha keleng tahdin nagal yang jungi ka seng indalai nipan di ai keli mata ba umaharai udon entity ayu ba kane ka sarkar ke jungi menolak aibor ke government ni umaharai ben isu ya kata level license menolak aibor ke district council ya umaharai ben isu ya sekretari jongka Rama Krishna Mission ubelasi kini orang tu ben identify bakini ki nong trei kibala pensisya de sekretari jongka Rama Krishna Mission te ya kata ila de mention de nakale yang jong ka council kelap hak prem ya kijing tho ban keli ya kijing don joki preu hang thi hapo ram bat ban keli ya ka provisional tax ka bayade ka council bat nang taru nakale yang ka council ko ong ban sim phiai kini bro khoj kan le ka badon kam namar teng kum ban suya keren hang ni
ke jing hang ti hapo than jungi labun palat ki bar jela nomor ba kumil syukren no hang ni khniat ngan syupan kan mau nomor hakisni ki balale ki don ki bre ki batho ti ki jing tho apo kon ro ki bong ba kino ki bu ikino tre dekar bala daja kan haban sim ki jing kli ni na kali ang kaseng ki SUV ngi so ban ai burom lada ude simet ne lada di kenhun ngi so ban ai burom nomor ubre ubatho e kato ngi so thu ude ubre ublai kendu hala ka jong ko si nomor kumbong susu tham tang uta ubathari usia uta so thu ik jing pang kato kam dei tang jing tho na kali ang jungi ka seng lei ngi pen tikana nomor ba na kali ang USP na kali ang ka SDO hapo so orang thi kila khot lut igni ki kli no san syar kham tam usim ban lum ye ki jing elang ban thuat i ta ki breu ki badon kti ha ban ta e kato poster hendrei ngi pen tikana na kali ang jong ka seng ni kloy ban yero lada ude simet lane lada ki kenhon ni kloy ban ai ki jing kershan jo ka seng golong banang ni sekhamat ni nyim don kam ki jing tho ni na kali ang ka seng ki SU ko ban yarap i kato ki jing tho ban panskem nin mi ne sekhamat ban ong ban khanra lut i ki dikhar ki badon hapo sora nomor ngi ngim la sya syu ngim la pek nomor ba hapo sora tang kinong bela ki banabar kim duna syu i ka sawah jarut ya kata ka detail ngin sa ai hadin lada ben li khanra nomor ngi la tip lut ki jaka ki ba ki dikhar ki yo ban wan bela hapo pathan ki jongi te tanggani hina kali ang jungi kaseng ni kwa ba ni kipai ba baro bakin yami e jinga trailang kimdei ban ong bangi ngile ya kani ka kam tang bi phini ka himangi bisni kata ki ilaka rai ni kwa ba maphiru pindon ya kata ki jikit kli na banta gari ba jai bare namar ba kani ki jingpun jungi jong kaseng kamdei shu batang menta namar na kapor sa kapor ni suthu ni laju lek ban ujor rai ka jing shim sting ga jong ki bat ni maham ru balada ka council kamut tang ban shu penbit yangi ni ong ba ni long ki blakloi la daja e ni kaseng ki haban sim jiki kli namar ba nakale yang juga hima ha kasni ka bala de pi la yo i pi saki da jok mat ka hima ka lakhot ban long pong san yo CM jongi ban play ka parking ngan suya thu ya pi ka to ka parking la de play shwa du CM ha usnem arajar apo ka e kani ban khot ban play biang yo CM yo de ka taktik tang ban su pan bi no ban ong ba unnum le e na jing aja ka jong u su du khar ka ta te ngi nakale yang kaseng ni ma ban dia nomor nakapor si kapor ni la julej ujor ki city bro khoi ni la submit lu dang ni te dei na kata kadau ngi ru ngi kerpa de council kam dei ban le politik bala ka council ka le politik ngi so thu ba kam dei shu ka babat e khendau ki ap ni ki samlang ha ban mi chakmat nomor ka khendau ki ap ngi kwa bandu tang si so phit ru ki wei par ki bajala ya u CM ha ba dei ba kapor hendrei na kali yang jung u ha ba dei ba jing tho u ong na ba la shai phila ban yo i bangi la pha e jing tho la shai la ni la sisni hendrei haka beadei pat berkata bu un hier hi shathi bani khanra ong ba udang bun kam menta ka tayo le si kan don ka tayo la sham tayo lu kumlu ong bangin le chadhaka ban pli ta umot jung terot sing ong nyim pat la ban penti kana le si kan bam kumnu artayo lai tayo bu un hier hi shathi chapo ka than shathi bani le ban sakhi le jung khamat i tigi dukan khai kata kayo bat kunjuru i jaka puta ki baki dekhar la yo ti kunju na kali ang jingle jong ka hima seorang i ba kawai city kan ya sakhi ni ru i ba yu tau turis ujek dindo ujek di do da kali sapok majai di do sniang tin rai na kali ang jung sim ukhang no yo bendi do rai ti apo yo majai pat kibun di bar jela di shong dukan te kan ni ru kadi jingli bali ki produk prasnan jumi ukloi ben sim khaya ban live stream persangi kan ayu bani persangi etaka na kali ang jung la ais ka lusi ban sna hotel ang tipo majai ta pratap das te kamut kadi jing perlengo na kali jung kaseng hapo majai te turis mpo shu dari kadi hotel ka ban yo bamja na kali juga hima kata ta belati kana nomor haka sngi ka belade biya her sethiru dei na kali juga hima kat bikidon ni kanu ka jing lese gidi don kam sethi sharum gomut ka hotel ju pratap kadi ka hotel ba kerja na benta ki bre juga hima bar kumju ri ki bakhi export ban ban ya shong meeting to ki khar bangla gomut ban henya dia tenagani ngisu thu mana kali yang ju sim la long bakla se bapalat kino penia jong ka hima ru pula bakla se bapalat baraka juga por mahne ha play parking POE lembang social media ki ong ba nadu bakhang ka simen MCCL ki ong man herno semaja isti ban khai export tenre ke jingkeli gami ba kat nungut ki kinong tray simen ki yo ban le export ti kata na kali yang juga hima ka haban pinti kana nomor mata pinchu ong bala khang ka MCCL pinchu sideline no ba kamdam jingyo e na ki hima pinong ban yele khai export ti nomor menta kibun kibri kibiyo kham khai hintheling la submit dot i kito bu na kaliang si emun le e habar de ka binami aku kibun kibo khai hinthir kibun kibale binami tementa la da pi ong me ka jim shisha na kaliang jungi ga seng nisno thu ba usi em hi ude ba khle ude ban sim khai kani kam bu la
Namar ba habaya dei barka kam jo ka hima simang ni ba im chathi la yo ilot na dong hadong namar ba ka jingsim kabu jong kini kibreu pide ban kan mau thik na du ka jingyap jong ulur syai nyota akas ni bayak ulur syai nyota bar haga to ka poru lalu mi ki meeting jong ki sauseng kiseng balang babun ki klik no sencar babun kila kular hento na ba mi aisalan bunam ai mau shu to barjela mereka adu kini sngi bamantan la yo pnia ski himar ki yo i ba kita ki barjela kita ki breu ki bana kawai pat kari mlak ban ong ngari banglar ki blak poisa sini kiyo ya takasalan kiyo ban kai mau kat bayu prado krasnam ki yakem ki sedang mengsi teh ha ju kapor nas ngau pidi ban kan mau ya ki jingkren hangti hapo office im ya ketuka jialang kepala dep nomor bana kali yang jung gaseng ru pilaya sanya ketuka ban ong ka agreement na kali yang ki klik no sensyar ya ketika thain bro khoj na kade galong ban pendik kendit ban reu na kali yang ke jingyap jung lur syai Nrenga iba na kajingyap yung ulur syah hidup mentang iki bun segi breu wisim kabu sudah. Bara kaju kapor na kaliang kaseng ni maham teng bakani kandai kasin ko hadu iki jingyap jabo jopi. Nomor balai ni sngo thu ba usim jong hima seora ula de pensyai ula de keren syai hang tu hakopor ba play ke parking ru. Ula de ong ba teng ba kumbang la batai menehi. Buong bakan dei kejing kapleang jana mentaki hima seora hibro kawai seketika than ring ibu jing keli kat nongut kita gibreu ke ben imjana kata kai ekspor bad ha kaju ko poru kani ke jingle jo ka himang suthu na kali yang jungi ngimla ban seksu ya ke ga bangila don ngila ju ong man ka por hap kan kemi mata mar balai ba maha ka to ka por kila ong ba ya kani ka penia ya ke ekspor ki ong kimdon mata na ke hima kila pansyai ki ong ba mata ka kenti ka hima kan penia ki ka ban lai ekspor spor maja kadi ki hima na makisna ya ka kur komiti jo ke hima seora ki dikibreu hima hi beran to kani kadai tang kijing pendi sudai kini kibreu nomor balai baki kwa baki suthu baki pisah sithi gamde ke pisah ke barit kadai ke pisah ke bahe baraka ju por hadu kani kenti pementa kim patla ban khang wa tangi we idhar wa syukwa ban ong ti kajing yate ya ke agreement ru kadai kajing yate lalu musu te diga thok baki syukur sudah bahadu kar kini kisni na kali ajing gaseng suthu bakade kajing ya ka khai ke pateng sathi kamut ni suthu baki ladon palat kini kiru kai ngasno balong ba cm hi hab ban sim ye ki kli ude ban le teng baya ka kambal ala khasi ni de ban weng be ban ni sno thu ru baladang don ki basam syang so thu ba ki de ban kelano nang ne sakmat ringi ka seng ni so thu balada hab ban ye kendu so ki prado krasna ru ni hab ban ya sakmat ya kata kata wat sno wat ong bangi gede ki bre ki basne ubre om syam masne ko dan kelenti ka pi pen i da ka nanti ka pi pen i galong ka basne ni ri hab basu keliang ka basne lada pisau keliang ma pi de ka basne ngile ni ka baha ta mun ni yap siliang kata kadai ganti ka bana kali kaseng jungi kadai maham ting mata kadai kasin bakhatdu ismo bodong banwan mi apo district council kadai kasin bakhatdu bengenia keren ben berngem mi gibreu nani sekmat ai bakasat kakam kan sawa khamjam meni